To sa sisin pat hagani kapor ngadoni kaban aingu biang yu try bangala ye kaban kren biang ye gani gaktin ke joblay hagani kapor ngan ai pi ke jing hikai shapang kawai ke Pharshi kabak kham klan kham siwat hagani kapor ngala ban ong ba ngamla ban yai lait nakani ga jing tho ang ni kabakren ke gospel ke jong Lucas kelanong ke bakhat rio kabakren shapang ke Pharshi jong Sordar bom hok kadega waina ki Pharshi ki bau Jisu kuran kaba bon bha ki brio ki kalina nganget shibon ba ki wairu ki kali kane nama kadega ba adu kata bala ban interpret ikala ni ban batai ban penshai ban penkalai ka shaga jing sngot ho jangi tinganum la pat ban yai la nagani galunong ngadai ga ban kranika kat ka bangala ban sngot ho ngala duai ngala puli gani ngan shuong ipi shikan tien shuai ka bangini krani gani ka Pharshi nget bau blay unang kampen shai shushu ipi nalor ka ega banga kran but halor jangani ka Pharshi kanang bapin shai ujisu ukwa ban pen ibe tangkawai ke jing shisha hangne bangimla ban shakri yo blay bat yagaspa bat kabaar ublay hangne ukwa ban kren shengi baladangimla ban shania haga pisa haga spa jongani ga pertei nginomla ban yo ega jing shania yaga spa kabashisha gamat ka spa ka babne dengan pensyai fi menagisngi da kabangi puli yaga ni galunang kabakhan rio jong Lucas tangan puli kani nadu kadkhat ka beningkong ula ongru di hagi senran jang u ladan wei beriu spa ubaladan u Sordar bat yauni la mudui ha u ba uda penserwano yaki eki budan ki jang tiu la khat yu u ba ula ong ha u ka eki ne banga yo ngau shapang jome to ai jing Kenya ka kam Sordar jome na ba memla shu ban long Sordar ana kum tau Sordar ula ong hala di kum nongan le na bau kun rat jonga unsa shimno yaka kam Sordar nanga ban pu khndau ngamla balet makia ngas ngaule ran ngala kut jingmot kum nongan le bahaba on bida ilani on shimno yaka kam jonga kin khat yanga shaki yeng jonki ti habau la pha khat u yo wei po wei na ki bakit ram no kun rat jo ula kliyo baningkong kat no me kit ram no kun rat jonga utiula ong si spaman ka ompnyang tiula ong ut tu shim yaga kat kular shongru kumne batho san pho ala kum taula kliyo yo weipan meru kat no me kit ram utiula ong si spaman ukeu u ong uru tu shim yaga kat kular thoru prapo tiu kunrat jong u ula yero yo to Sordar bom hok namar baula le Sian na bagi khon jong ne ga perthai ki kham Sian hala ga pateng ban riu hi banya ki khon ke jing shai nga ong ro phi to penlong ila di ki lok daga spa bom hok bandala poi ga bakut kin priang ye phi shagita gi yeng bom jukot mapina puli lot ye ga khat ga bashipho ter ka ong jaru balong ubala ban shania
hai bakandiat ulang ubalaban shania aga bashibon ru bajaru bomlong ubahok hai bakandiat ulang bom hok aga bashibon ru namaga tala da phimshim lalong ki balaban shania shipanga spa bom hok ban shania api ye ka spa aga bashisha balada phimshim lalong ki balaban shania bat ka jong waipat ban IT api ka ta ka balong ka jong pi dan shakri balaban shakri arngot ki kenran na balada isi yo wai ba unich it yo ta waipat lani bat yo wai ba unendet yo waipat phimla ken ban shakri yo play bat ye ka spa ngala puli gini ga Pharshi bat ngala dep ong lepai pi ba gini ga Pharshi kam dei ga besuk namar ke ga bau jisu kuren ka dan kam ya ka jing shai ka ba kham kerpang dan rekat bala nganyele ya ka ban penshai ya gini haga jing puli bible jonga ngadan kat tu gat ne gi jing sngot ho ngamau ma ga sngot ho lot rengadan khndiat ka jing sngot ho agani ga Pharshi kabala balong ka jing mento ya ga jing puli bible jong pi da pi puli hang ne filap bau new kunran ude bri bruspa mat ulathung nong pe u Sordar aga ktin gsi ko on Sordar bom hok aga ktin English aga King James version ga panan kam aga ktin Steward u Sordar u Steward la nega Stewardship aga New International Version ka panan kam a shrewd manager ngas ngotenat bangan peni pi gani ga por dakane ga ktin shrewd ka ktin shrewd manager ubriu balong shrewd aga ktin English ka ktin shrewd kamat sharp powers of judgment kata kajingla ban yoi lani ban bishar kaba klanya do kata kata badan hau brio kadai ga jing Sian kadai ga jing long intelligent ga jing long clever ga jing Sian uthong sadadau besian bat uniu Sordar ubalathung lalet mudu yu dakini ki bayetrei ba open le no lani open serwano ya ki badai ki baro ki bodan ki jong kunrat ndau kunrat utip ye gane u khot ye ong ke gane ba ngayos ngau chapang jome ai jing kenye ka kam Sordar jome na ba memla shu ban long Sordar ngakwa akani ga por bangan kren sugi jai bapinyo jingmin to ai kane pigani ga kren yangi ki bishakri yo blay yangi ki brio ki biya ban shakri blay kam kren tangi ki nong pastor ki nong lam ki kren lang ya baro ki bala tip yo try bangi day ya kaban snut ho ya gane ga nong rem baka baro ka bangi le agane ga jingem kham tam le ga jinge day bat ka kam jong play ni hap ban ai jingken ya ka ka wis ni kata kalong shai ba ni hap an ai jingken baru jisu abu krene gani uong ukhot yo ni Sordar bom hong ubesian ubeshalak nan bo dak tian uong menom yo sho ban long Sordar men hap an ai jingken la mela ban ai jingken ya ngan penbiang me ndrele de memla ban ai jingken menom yo sho ban trai uniu Sordar uong haladi kumnongan le upurkhat ukunrat jonga unsa shimno ike kam Sordar nga tu uongan le kumno ladangan lejpu khendoru ngamla ngam jumlen syo
Mangan siyang ru ngas ngole ran. Kani gede ka bang kwa ngan ong ifi kani ka por. Tungin syakriyo play. Da ka bang itip bangin hapan ay jingken. Bangin ang penserwakai ya ka iga bo play lai. Namar bayo ni pa ka jaka ka ba ushimno iki ay nangi. Ngin pa ka jaka ka bangin ngole ran. Takna manum slam nganiya chikmat. Uang ngalakut jingmot kumlungan le usim ko wegerai. Lada on wengno yukakam Sordar nga. Uang ngalakut jingmot ngan le kumlo. Fi uperkat ba manle tray umla ban susang ro ula ban poi jing du ja sundan le silaban ong. Uni Sordar mo ulang shirut kuma ong ketin English. Udan kajing la kabor yo i ka bajingai ba. Hi kajing shikri playru ka deban nakup tangi deban dan ka rukom berkat ka rukom yo i ka bajingai ba. Uyo i kumno ne brio uang kumne uang kumno ngan le. Banda habang syakni no ini ke kam Sordar la kumno kindang khat yang siying jongki. Kumno kindang khat habawla syakni nama uang gini giktian. Habawla pakhat u yo weipo wei na kibakit ram no kunrat jong ula kelio baningkong. Kumno mekit ram no kunrat jonga. Utiula ong sispa man ka umpniang. Uang yo u shimi ka kot kular shong ru kumne ba tho san pho. Ga kwa pinda bat bahai kata. Upa tho san pho. Usharam sispa tama uang tho san pho. Ulet sa weu ong kanno me syaram uni weu ong sispa manu kau uang u shimi ka kot kular tho prapo. Tapi pulih bahaya gini khan uang kumno ujisu ni uang ukenrat jong uyaro yau tau Sordar bom hok namar ba ulale Sian. Min si pulih lot ika ulai kerki. Fi tapi pet bahang ni uneu brio kani kam dei bija shisha kani dei tang ka Pharshi ka bo Jisu Quran tang ban pensyai ya kani ka jing Sian ka jong uni Sordar lebih pet bahang ni Jisu abu Quran ni komen ni kani ai ka jing ongkom ni uang kunra jong uyaro kamat komen ni kani ka jing le uyaro ya kani balai namar uyaro ya ka jing yo i jingai jong ni Sordar yo i jingai kumno ubasha shispa opathosan po ubasha katno kabadu ka ong uwe shispa man ka umpriang uwe pat uang usha shispa manukau ya uwe pathosan po ya uwe patho prapo usianu ne balai fitem namar uni ubatho sanpo usa sanpo ke ram jong uni ubatsa shispa ke ukeu unsa sa arpo nama ula patho prapo ti kabamut ba ya kene ke sanpo ka umpniang unsio ya kene ke prapo ru unsio ndre ya ke sanpo ko besa unsa sio dien bat ya kene ke arpo ko besa unsa sio dien Syaukenrat upen briang kumta sanpo Syaukenrat upen biang prapo ndre bat kini ki bau yutrai kini ki wepat ki ba supply ya kini ki tiar syau ni ukenrat jong kidang sa kene ke rambat uni umaneja uni ukenja no Sordar bom hok udan ke jingyo i jingai bakini ki arngut ki ba syaram ado shispa ndah ba usil tang sanpo ba usil tang prapo man la ke por
kandang don ke jingedei ke jong u bat kini ke bau syaram. Namar kindang hapwat yo banyo ikene ke sanspa banyo ikene ke arpo. Banyo le si ikene ke sanpo ngan chu na kumta. Banyo ikene ke sanpo mo bat banyo ikene ke arpo. Kandang don ke ling kandang don ke jingetrai. Kamat unum pat syang makia unum pat dukam. Wala daw ladu na ukenrat reundang yo ke jingetrai bat kibriyo. Fi kata ka jing sian jong ni nama belai uladu ikte ke kam undang don ke jing trai kindang la ban khot yo ushe yeng kindang khot yo ushe yeng undang yo le chi ying jong ki kindang ye trai kindang ye yo mo kindang don ke jing ya kindang don ke jing connect bat ki kindang don ke jing bun kam undang trai unum pat syang makia kata ka bangalap bat kababut nang ta pipule nang nen daw la dep le ni uken rat jong ngasngok lengo igane bo jisu ang uken rat jong uyero to Sordar bom hok le sekat kum gijing shai ka bangadon mangangan pen shai fi uken rat jong uyero to Sordar bom hok namar bau le Sian na ko pinda bat bai ni kitien bo ang naba ulale Sian pikin mau jisu si Sian ong to pinlang ki be jam nuot kum ke paro bagi besian kum besen mut dur fi yangi yanga ye fi ke besyakri belai bomong umong mo long ki besian kum le singanong kum lo sian le si kum bersiang le si suang no kum taro rei uong ban sian hadu kum besen de ujing tau uba bleu letim yu na do besdang rei ujisu ong mo wang tupin jam not mo kum ke paro Sian kum besen wise as a serpents kani ka ketien sian kum besen fi kadai ka ketien ka bam skut nat labanong no pangin sian ado kum besen kadai ka be ndai ngakwa kanong fi puli hang neu jisu uang ulayero yauta usardar bom hok namar ulale sian uang sakawai ka ketien uang nabaki kon jong kani ka pertei ki kam sian halaga pateng benriu hi bani ki kon ke jingshai ngayo iya gani let's say nganget bapin priak ni gani baka ega bau jisu ang ni wang nabaki kon jong ni ke pertei ki kam sian halaga jong ke pateng benriu bani ki kon ke jingshai ngan syukuran plain simple mangangan ong fi bon ba ki bala long ki kon jo ke jingshai ki bobiet bon ba ki brio ki ba ong ala shakri blind rei ki bam yo i jingai ala jio i ki kena ki bi shakri yo blai kena samla ki bi shulap miet la galet jing seng shubiet be shulap miet sa galet jing sem tip shu ke puli ke dang le kin mau ngi ima ngani ke perthai ngi haban sian mtip shu ke puli dang le mtip shu ke kamai ke jim mtip shu ke trai ke kta mtip shu ke yaat ke yang shulap miet stang ke tu galet jing seng ki khambie le se ki khon jong ke jing shai don ne legi ba khambie chu shu ki khon jong ke jing shai ke dai ki ba habaki le kila tip yu try kim treshu wat tang ban kta ye ke ba kan jabar thei le sila ban no kim treshu ban yu trai bet ki brio ki bam IT don ki ba ongan pet no lang ni ki kam na mal balai hang ni don tang ki bam ngej sudah ki brio per thei sudah ban ki kwa i ban shushong be yeng ban shulet jing seng sa la pile kum ta ngan shukran no da ka ba ke kentien phi khambe ban ni ki khon jong ni ka per thei Pini i brio ke bamani blai thau ke bam tip yo blai be em ki kham sian na ni ke chinge
Kitip kumno bani tray, kitip kumno bani kamay, kitip kumno bani pinbiang, kitip kumno bani im yeng, kitip kumno bani im abar, kitip kumno bani le cheneng shirum ban le iki kham sian kham dan ke jing yo I jingai. Hare ki khon jo ke jing shai ki bi. Aga jing pule Bible jong ngalap kumta. Ki kham bi. Shulong bai kumto shusha shukor shusha thok. Bun ba ki khon jo ke jing shai minta ki bisha shukor. Dan gi beshu bi ha Facebook, ha Instagram. Ki beshu connect ela di bat ki brio ki beshu bar ki beshu apen bi ki pisatan ka. Ki beshapen bet ke kam shong kha shong man ki shara shad khar bat kami ke problem ke yeng sam shibun ba ki long ki khna samla kan thai kham tam le le ki beshapen bet ki brio ke bar wat la da ki dei ki balap diang yo Jesus Christ ngakren kum bang sngaw tho bau jisu ang ne wang naba ki khon jong ne ke perthai ki kham sian la ke pateng ben rio bat ni ki khon jong ke jing shai dan ki balong kum ta ki khon jong ke jing shai Fite bu jisu uyaro ye ke jing sian ke jing shishangi la dei ban kham sian kham stan mangi ki be shakri yo blay ban ki brio ke bam tip yo blay hari hakikat tu kat ni ki jing ki rukom e mangene ke perthai I kumba ki brio jong ne ke perthai ki kham shai ban ye ngi ki khon jong ke jing shai tamar ngi biet dan gi be I no la ke kam ke jam la ke puli dangli namar be ki le jing seng namar be ki ong ila shakri blay dan ki bam dan ke jing yo I jinga ya la ke jong ke jing em la ke jong ke shong khai shong man ya la ke jong ke puli dangli la ke jong ke career ke jong ki Piu Jisu ko ban wan ra ni bangi de ban sngau tho I gane bangim de ban bi ngi de ban sian ka jing sian ru ka de ke bo da kwa bangin sian hado komub sen hagani ke perthai ke bangi em bangi minta tongin dua ye ke ta bo blay na ngi ke jing yo I ke ba kham jingai ngin kham sian ban ye ke brio perthai Andre hagani ke lanang wang naba ki khon jagani ke perthai ki kham sian ala ka pateng ban rio hi bani ki khon ke jing shai ngan pen shai kat kum ke jing sngaw tho janga pet ngayo I nang ni wong kum ni nga ong ru ha phi ngap ai kata to pen long yala di ki lok da ka spa bom hok ken mau ke ne ke spa bom hok hang ni wali mot ke pisa ke ba yo da ka bom hok wali mot kum ta Nama teng ngi puli ke ketien ke singi poi bet shagabam sap am hong ba ngi mot banya le banya trika banya thok banya kam dai kum ta kani ke baong tu penlong ile di kilok lane penya dai ngan bu dak ke ketien bat ki brio jong ni ke perthei ki bi trai bat kani ke spa bom hok fi ke spa bom hok ni ha ke jing shisha ke ketien English la nga puli rega digi version gi babon ha Bible ngalap ka wai ke ketien ke bala penan kap ang ni ke dei mendai ke spa bom hok ka ong ka earthly wealth lane ke worldly wealth ka spa perthei Fiteng tengi puli tanda ting sing yang ngong ro pi to pelong le digilok ke spa bam hok. Fika earthly wealth ke spa jongani ke pertai. Haga Bible. Ko apin tip ai kata. Ba ke spa jongani ke pertai. Ka kham don ke jiri baru play. La manong no agi wi kintin u play u shimbe je ke spa ke pertai ba ke debet. Ong bet no kadai ke spa jong ni ke perthai kam dan ji dei ke spa go ba kan jap nek ai pher ba usong wali kan show ke spa ka ba ha ni ke khndo
baga kenyang baga sarang ka bam. Hari tu pin kam kan show ke spa ba beneng ka baga sarang mau nong tu kim la bantu. Pi de pi puliang ni usakran ni ke spa bam hok wang ba la da pi long ki bala ban ki bam la ban shania ke spa bam hok nun shania pi ke spa ka bisha. Fi ke takade ka ba uji su ku aban kran ni. Wang ni kam no wang nga ang pi to pelong ila de ki lok la ni yatrai ba ki brio pertei ki ba khamsian. Dakane ke spa pertei. Fi lada pikwa ngan bu kum ne snga ba mo nga ka ne ji su thu jonga nga nge phin priang ne fila ban kan ta ru ka shong phi andre ha ga jing su thu jonga yi ka ne ka khot ka dei ka ba don kam ba kam tam le le ye gi tu gi bi tre gi kam business gi bi tre gi kam ha ga ne ka perthai wong kum ne wong tu pelong ile de ki lok la ne gi par lok da ga spa perthai ngan bu kum ta bandala poi ka ba kut kin priang ye phi shi gi yeng bom chukot pitip ko mod iu ka ne Haga jing sing thu junga ngan ong biang. Lada pi etrei. Lada pi kwa ba pini trei kta. Pimla kiar na gi brio pertei. Lada pi etrei kta aga ni gi pertei pimla kiar na gi brio pertei. Ngan ong kum ni. Pimla banom etrei bet gi brio gi bomani blai thao. Haga ni gi rigi jangi. Ye gi spa pertei hi la control de ki kharkaya la control de gi bobon. Lada pi mut ban trei ngano ka kam business bi haba ni tengko bet gini gi brio. Ki badan ka jing start ba ka jing sian ban kham ito kham nang peniai kham nang ban manage kham la ban itrai ban ga ni ka spa perthai uang pelang ele dikilo kaba mot penia dai bet kini ki pin poison ola da trai mer wei la pim trai ekhle bet ki wei pat ki badan ka business ka behe pinom la pin ha ban ling bet ki la pi trai bet ki pin roi haba ong kin yalami pi shaki yeng bom jukot kini ka kren shapang ka tong jong ka jing trai ka jong pi pin la pin poi shaka ta ka jing im ka pila ban yo ai ka ni ka jing im ka bala ban yarap pi ka ni ka perthei nama ka spa perthei ka yarap pi ka ni ka perthei Kamu adu pinda late na kanega perthei ka yeng jong pika num dok ka jing im jong pika num pai ka jing kortet na mar balai ba pi yo i ka jing sian jong ki brio perthei ba pi trai lang ba ki pi yo jing hikai na ki kum no ban trai kum no ban kata fi learn fi nang pi yo jing hikai na ki wala da pim compromise la ne pim le lang ki kam ki bam dai ndrai pi nang ban trai ba ki ba bon ba ki brio menta ha ba pi trai ka kanega perthei pim la pin kiar na ki brio ki bam pat tip yo play na ma ki kham nang ban trai ki khample jingmot aga ega bagi trai ki kham trai ba ki minot aga bagi trai ki le ba ye ke ega bagi le fi ka ta ka de ka bangayo i ka ta ka de ka bangayo i ba ka ta ka de ka jing so tho jongang ni habo ong kin priang e fi shi ki yeng bam ju ko tan ki bri per khat bagi ong kin priang ki shi benang em ka ne ka yeng bam ju ko ang ne kam de shi benang ka ne ka de ya ka spa per thei Om tu pelang ila dia berki brio jangan ni ke perthei ber ke spa perthei haba pia im ni ke perthei pidon kampisa. Bara ba pimut ban trei ber ke spa perthei pia haban sian. Ya try lang bat gini ki brio. Tang ba pidai bin kam sian ba niki. Namala da fi ya try pat ki kam pertei, ya ki kam business na kanu ka kam pa pile. Pia ba ni wala ka jing puliro pim la pin kiar na ki brio hapok rin dia jing ingi dan ki bai pat ki ba mani play tau ki ba pat tip you just grace. Ba ki kam start pi i result matric pi i result hakini ki 12 exams pi pet kelang ki kam la ban kam excel ma ki kam la ban le ba ki kham nang ki kham set ki kham minot ban yangi ki ban ki tu ki ba shakri blai nga kwa ba teng ni shong ba ki bring ba blai thau ba bi em pi hab bandan ke jinga dei bet ki kin hikai fi shibon hagene ke perthei haga jinga dei ba ke jing start ba kan ja perthei ru pi don kami ki brio perthei haga jinga dei bat ke jinga trek ta ke kam pi sa dengaro pi don kami ki brio ni ke perthei pimla banong bangan ngan shi pin hab ban kham sian ban yo i jingai Nama Jisu Ukraine Sordar uni ubalong shriud uni ude ubalong uba don ke jinyo I jinga ulong clever ulong intelligent ude uba start uni Sordar uyo iba buat na la weng no ke kam ke undang dan ke jinga dei bet gitu ke priyo ke buya trai na ke dau Jisu uni Ukraine da Pharshi ban krenting yangi ke priyo ke balong ki khon jong ke jing shai
Bala kumno ide banyo jingi kai wat na hitai ki brio ki bom tip yo play. Na mar hagani ki perthai ki kham start maki bat ki spa perthai ki khamla maki ne takada wong pelong lok ila de bat ki brio jong ki spa jong ni ki perthai bandala poi ka bakut kamot nda haba pila yatrai haga jing im ka jong pila shai shi sngi ka ba haba pi im ni ki perthai bat aga bakut jong ki jing im ka jong pi pindang poi hi shaga thong jong ki jing im pinam poi ka korte kaniga eternal dwellings ka ang in English la nigi yeng bam jugot ka kren japang ka jing em ka bapi pai ka thong agani ka pertai kren hang ne ka beneng wali madu kren ne ka beneng ya ka beneng ula dep kren gi Pharshi gi bakham shkhmat shapang ka lang berat shapang ka suka shapang khon sarong auria ula dep kren ne ka beneng Hare hang ne ukuran ne garu kom im jungi agani ka pertai kom nongi im kata ka de garu kom snot ho junga bat ndala dep ka ne usong ye gani ka jing hikai ka ba shai wang ha ga de khat u shipo jar ubala ban shania hai ba khndiat e ulong ubala ban shania ha ga ba shibon ro jar ubalong ubom hok hai ba khndiat e ulong ubom hok ha ga ba shibon ro namagatala da phim shim lalong ki bala ban shania shapang ga spa bom hok u e ban shania abhi ye ga spa ka ba shisha ngakwa ye ga ne ga tien mangan kham kren ublay abo kur khu yingi agane ga perthai namar hagine ga pateng benriu jungi ka jingar khu ga dai bangi yo shibon ga pisa denga manom kren ga jingka jingkia ringa kren namar hang ne ukuran jipang ga spa fi abangi shakri yo ublay ukwa yingi bangi dai banla ban shania aga pisa denga ngan shukran shai be kata wala phim nang ban manage ye ga pisa ga financial management jo pi ga bakla yeng sam pai ga ram ga sha pi pai shi ga jing le ran wat la da pi shakri dan shpun ba ga shakri bleng ampen ram re pi bakla ga rukom pnia ye ga pisa te ga bat pi pai shi ga ram ga sha kaniru ga dai ga jing pi kin mau la theo ye ka jing shakri blai daga ne ga spa per thei aga jing em jini malangi bakla ne nginomyo wat iga jing shania iga spa ga babne kata ga dai ga bau play ukuran ne ujisu ukuran shai na keren kendiat ifi ga ne dai ga bangaju persang ngamong mga biang lut nrai kat bala iga pisa ngi dai bandan ga dot not ka babej ha ka bangi pendan kam bej ika bat banginang ban aish ka kam ka jong play bat ka babot nang tangim dai ban benut ban kem igi beduk igi bejinjar igi bedan kam bat ka wei lele ka banga kwa bangan ong ifi ka dai haga jinga dai baga jing shakri play kan mau ngi shakri play daga spa jangan ni ka perthai walit klet de kata wat let klet de kata ngi shakri play daga jo ka pisa ka papnia ukhar ka ya ngi shakri play de kata walit sngo khoi ken mau ngi em ga perthai phimyo man thiet ka ai ru la da phim dan pisa bat ka ni ga pisa ga dai ka ba jong ga perthai olin mot ga jong play dan bri bo ang pisa ga dai ga jong play em ka dai ga jong ni ga perthai ka currency ka jong ga India ga pher na ga jong ga America ga pher jong ga Russia kum ta ter bat ga pisa ka dai ga jong ga perthai bat habangi yo pisa ga jing em tungin de pet ba bangi hab an ai jing ken ni ka kum no pi le kum no pi penlut la theo ye ga jing la man siam hang ta bat ngan shipen i fi namar nga dangdon khndiat ini por kani ga banga ju perkhat ba ha ka kam ka chong play kam tam ha gi jing seng chini
Ni day ban buat ya ke rukom. Jong ke jing trei ke bahaga dengan percaya nama ke pisah ke dia ke kam percaya ngan siang baik. Oli ong ba ngila pila aish ke kam ke jong blay bat ba pila yo ke jing seng bat ba mdan kam shu ban ya ai jing kem mdan kam shu ban ai report mdan kam shu ban pentip sigi pat ba sigi brio mengimlong accountable sigi brio nama ba pila ai shu blay tingi shi pelut lumar bat mju ai jing ken shi sen shi snam lani shi sen robnai lani mjubu jing ken ke ba biang mjubu ngakwangan ong fi shitting karo kam dai ke jong pi ke dai ka bo blay kur khu bat la teu ya ke jing bnia jong ke jing shakri blay day haga spa pertai. Ni hapan ai report. Ni hapan thong ni ke finance committee ke bejana ke beri ke betip ke besngot ho ye ke ni ke kam ke bala ban management peniat ban depet kat nungi alum bat kat nungi penlut bat ke ke besatam kum nungin le bat ke government haga nu guru kom ni day bagi bank kum nungin peniat ye ke ni ke pisa namar ni hap ban long ke bala ban shania aga spa bom hok haba ong spa bom hok kam day ke spa bam sam nrei ke spa pertai bapinda syai ke takitian. Dan ki beri ba dan ki jingi sang ki ba ngingim dan ka manai report ma vila ai ju blai blai bila kwa bantip kata kam dei pina ba nai jingken pina ba nai jingken pina ba ni tho shi ki ba pina ba no bu ka financial report fidan ka man dei tho kat no pi ai kat no pi siu tulap kat no pi pendut kat no ko besa tam mal ka snam kat no ko dan po ka jing shikri kat no ngi dan pisangi hap ba ni tho namar kani kadai ka belong accountable ka bagi haba na jingken bat kani kadai ka bau blay nga I kumbau blay ukren syai kani bau ong lada pilong ki bamla ban shania bat ka spa perthei kumno en shania ipi bat ka spa ka bashisha takdao kani ka jingi kai ngangai kala yarab ipi madagasni balada pimut ban shakri ni blay pihak balong ki bala ban shania ka pisah denga clear tangkum tabet kani ka jing mana oleh mudah kumbai pa nama kani ka spa pertai pihak ba jetrai bet kani brio pertai pihak banang man shania ban ya dai bet kani ka pisah bat pina man peniat ya ka khnang ba kanum yalam ya pi shaga ba bakla u blai bu khnang ini ha ka da kani ka pisah ban pet langila adu kanu ban long ki bala ban shania khnang ba un ai hangi ka spa ka bashisha pite ba ka spa ka bashisha ki jing ai job blai ka jing pen sle ka jing ai ka job blai ka jing penan kam job blai kani ka spa ka bashisha kani ka pertai bo blai la an penan kam ini daga bangila banong ki bashania ka pisana baru seong ini kikitian mdan u shakri bala ban shakri arngut ki kenrat pimla ken ban shakri o play bade spa ila dangimut ban shakri play ni hab bandan ke bor sensyar ye spa bakanom long kenrat u play u long kenrat ini ngaju ong ini kikitian se kendiat ngasupen kan mau biang fi ngala jukuran dan we brio ba shakri play u beruspa dan balik islak yu baong gini gini brio beruspa onom yu alej ge himau blai kadang suk ye ko ud bahkan rong lambai thli turnia ban yu beruspa ban che beneng bat gidan gi balik kiran yu hukum ta ulah khuslai na udan sibon ge spa ulah iet yu blai ulah it ulah syakri upon changa wang pastor te dan gi bon ong nga bangi gi brio gi bedan wang adon pisah sibon na mangala tresh tam na do ngadang kena tu wang mentan dang ala syakri pat yu blai dan gi bon ong yeng ba ngi gi beruspa ngi nom yu alej che beneng ka e ban che beneng kadang suk iko ut bandrung tliuturnia tu ong ngalele telakut tan ye poi benang gumno balu ong kumno pastor kani gamut nga ong yu ukum ne nga ong kan mau nga ong pidan syakri ne ami pidan ong train ami ong adon bon ado sangut ngadan nga akli ong pile ayu ki nong train jo pi ong apa train kan mansuk ong kataken gede nong rim dalau blay kur kui pi pisar nga hagini ke perthei pentrai ka ai ka long jumen to ye fi sen shar ka pnia ye ka handrela da ka long trai ka la kan rat bat phila klan nong trai haga jaka ba phin pha trai ka nong trai ka la pha trai ye fi apan biang ye ka nong trai kata ta ka la bakla la ka nong trai ka la shong jing thia ba bia bon ra sha ye ka jing thia kata ta phila bakla nga kwa ka nong ye fi la da pisah ka la pnia ye fi phila bakla handrela da ka spa perthei kampat la peniat ye pi ublay undang kerkhui pi bat pidang la ban manage ka
Bat ngetuai bagani ke jingkran mana ke sengi kan ya ba pindup tip balada pimot ban syakri ublay uday be ublay wali pelang spa ya ke pisah ai ublay undai be ublay bat ngadanget ba lengba ke ni ke Pharshi ke bangkeren kalalang ke jing mentoi ya ke jing im jongfi tangin ya tuai no ko panga ai ngo ye me ba kani ke jing pen pau kani ke jing shai ke ba ma ai hanga ko try ngam kam ko try bangala ban sngo thulut dika Andre kat kum ke jing shai ke mga yo ngala persyang man pen shai kini ke priyo bat nganget kan long ke jing mentoi ke bakraw ya ke jing im jongki try nga ai lut sheme ke buram ke jingo bat ke jing ro ha ke kerteng ke dong jisu mi tuai amen bat amen to blen ko khuy pi ko blen shimon